Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabenta ka nursing but paramedical course, kabala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kum kajing persya ya kajing bread blay thao ki barjala ki basong basa hakithan 0 point kadam kulay hapung nong mahir na kalyang ka Khasi Students Union Umsning Circle kalapan pa bakaram sya dalilay ru bandang betang ya kajing bread blay hakate kapung. Haba ajing kran sikilat patay kubor na kalyang president ka KSU Umsning Circle usamla Lester nong ben ulaong. Bakum kaseng kapanpaw ya kajing persya bat kanam ayla dalilay ru ya ka puja committee 0 point bat ya kisnong ki bamarjan bakindang betang ya kajing bread blay hakapor badon kalet niam puja. Nakliang kaseng ngi penpaw ya kajing persya bat hajuk kopor kajing mana ya ka 0 point Durga Mandir Puja Committee Keram Kulai halor ka jinglet bread ka jongka ya kiblet hau ka jongki ha ka jinglet niam puja hangte hapo kapung nong mahir kumbang itip baro ba kapung nong mahir kamde su tang kapung ka ba ya lese ngila banong kapung ka ba kipat ba kimtip dan kim bana hendrei kapung nong mahir ka de kapung hakaba wat kibrew ki bana baru ki poi sakate kapung nakamtaman jungok kai ya kajing itenat ka jongka te lingba kane kajing libret jongkate ka puja committee ya ki blei jungki hakate ka wa ngila banong ba kawanra ya kajing jobo ya kate ka pung kuman phai suka menor hausnem arja arhuai hau Alhamdulillah turek ubenai leber ngila persyaru ya ka puja komiti jong ka umsning ka babret ya kiblei hapok ka wa umran te hakane kenti ka pamenta ngisim sa ka senjam ru ban persya ya ka puja komiti jong ka 0 point kerem kulai ban bret ya kiblei ka jong ki ha kapung nong mahir lese phila ban sngolingo babalai ngimi dang benta ban persya ya ketika jingbret ka jongki namar ba kale niam puja kadang slam kande haru banai bashpo henry ka jingmi kloy ka jingi ban persya ya kate kadai nakadaw bangila lap bat ngila syam house nam arja arhuar ba ka puja komiti na po umsling ka aidaw syangi bat sa kibor badi kmi jongka district ba kimla ban nombret hakawa umran nakadaw jong ka jing bamdon kopor ban kinwat ka jaka ban bret dinak ta kadaw de halor kata kanungrem ba menta ka kenti ngilami dang kloy ban persya ya ka jing bret ka jungki ya ki blai thau hakane ka pung nong mahir namar ba kumpan supen sngow kadon ka order jong ka NGT National Green Tribunal ka baong ba ki puja committee ki babher hakano no jakaru kila ban bret ya ki blai thau jongki da kibati ya kapung ngila banong kapung kabasipor kabakin bret ikiblay kamda syong kamda ong bat kam dei hok hiru bankin wan bret haka kawa lane hakapung kaba itnat kaba don hapok kari khasi ka jongi dina lor kata kanung rem ba hakne ka kenti menta ngilami dang kloy ban persya ya ketika komiti khnang ban kan yo ban iwat jaka lane kasong hakajing start jongki Henry dalilai horket hordang ngenam syak ya ketika puja komiti ka bahapo 0 point kerem kulai ban kan bret ya kita giblei jongki ha kawa no mahir ku mengiyo jengtep nak hakisnam gi beladap ketika puja komiti ka bahapo kerem kulai 0 point kam ju syem ya kano ka NOC na kinong ilam snong haba ki bret Henry haba ngiwat jengtep ru bat kadai hiru karukam ba kano ka puja komiti kadai banpan ya ka NOC na kinong ilam snong te kataru kala de ka wei ka ba kadai ka puja komiti kala ya ilat haba ka khlam buram shu ya kinong ilam snong jong kadai ka dong kathan kedam kulai te menta kuman chu pentep ba nakaliang jong ka seng kalawan ru ban kendo ya kinong ilam snong jong kita ki snong bat hakaju kopor kita kinong ilam snong ru kila panpau ka jing sngutenat bat ka kajing kila airu kajing kersan ka ba
kabas kem yang ngi gaseng kum gaseng ba makiru ken persyalang habidei bat kane kapang te stok sisin ngi banrap ba usnam beladab udah usnam ubak khaddo ubaki kenyo wan berat hakti gawa nong meher bat nang ni sakmat horket hordang dalilai nginnom syaksyo ya kate ga puja komiti bernik berat yo boleh tahu jengki hapo kapung nong meher Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya